Ki khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Tang ba ita i miss iba buh ïa nga i khlem pat pyn continue re kein, im pat pyn discontinue re kein ïa kata kein, i pat pynkut me i na ka liang jong i ba buh ïa nga, hynrei pat de pynkut hi noh nangne kein, ki ong ba jyndat ba kim ai por hi re ïa nga ban ong ba hapoh shi taïew mynta ïeh noh ne, kim buh hi re kumta ruh, ki shu ong ba direct ba naduh lashai nai wan shuh, shu ong ba syn jyndat ba mynnin ma mynta ka sngi nai wan shuh kein, hynrei jingshisha kam pat dei kein ka por ïa nga ban kut. But since day one, whatever I've been facing, I thought, like, I'll just let it go. But you guys keep traumatizing me and mentally torture me every day, telling me I'm never enough and all of that. I've been tolerating these people a lot, you know, and playing around with the board exams, forging someone else's signature, it's something else. And people who preach a lot about appreciation and preaching a lot about truth and being honest and Dayo, you're not fit for this, Dayo, you're not fit for that because you have a very loud personality. It seems people who have a very timid personality, it seems they're the one who speaks a lot with their actions. But what you said was wrong. Hey, ma'am. Okay? It was Suppose if she agree. Ma'am, did he touch you? I never touched her, not even shook hand with her. Did he touch you? When I went to have breakfast with him over there while I was eating breakfast, that's it. The comment again and again, the comment is coming up that when you come to Requirement, spend some time. Why is the question spending some quality time, spending some quality time again and again? It's being passed on. Why? And what does it mean? Ki bahaïing hasem jong kawei ka nonghikai ki la mudui da ka ejahar ha ki pulit jong ka Umiam Police Station pyrshah ïa u principal jong ka Christ International School kaba don ha Umiam, Ri Bhoi District, halor ka jingkynnoh ba u don kti ban kren kynshlei ïa ka. Kane ka nonghikai kaba shu leit hikai bujli na ka bynta kiwei pat ki nonghikai hapoh kane ka skul, ka la kynnoh ruh ïa une u principal jong kane ka skul, ïa uba la tip kyrteng kum u Dr. C Varghese, u ju mlien ban kren kynshlei ïa ka na ka por sha ka por, bad u ju pynthut ruh ïa ka da kaba ai daw da kumne kumtai, tad haduh ba un da pynsangeh syndon ïa ka ban dang bteng ïa ka kam hikai hapoh kane ka skul. Ha kaba ïadei bad kane ka jingjia, ki nongïalam seng bhalang kiba kynthup ïa ka Hynñiewtrep Achik National Movement, ka Confederation of Ri Bhoi People bad ka Meghalaya People's Social Organization na Ri Bhoi District, ki la leit ban ïakynduh markhmat ïa une u principal ban tohkit ïa ka jingshisha. Namar ka jingbymhun ïa ka jingai jubab, kine ki dkhot seng bhalang ki la leit ban khang tala ïa ka Ri Kanan Hotel kaba don ha ka shnong Umeit, kaba la long trai da une u principal. Tang ba ita i miss iba buh ïa nga i khlem pat pyn continue re kein, im pat pyn discontinue re kein ïa kata kein, i pat pynkut me i na ka liang jong i ba buh ïa nga, hynrei pat de pynkut hi noh nangne kein, ki ong ba jyndat ba kim ai por hi re ïa nga ban ong ba hapoh shi taïew mynta ïeh noh ne, kim buh hi re kumta ruh, ki shu ong ba direct ba naduh lashai nai wan shuh, shu ong ba syn jyndat ba mynnin ma mynta ka sngi nai wan shuh kein, hynrei jingshisha kam pat dei kein ka por ïa nga ban kut. But since day one, whatever I've been facing, I thought, like, I'll just let it go. But you guys keep traumatizing me and mentally torture me every day, telling me I'm never enough and all of that. I've been tolerating these people a lot, you know, and playing around with the board exams, forging someone else's signature, it's something else. And people who preach a lot about appreciation and preaching a lot about truth and being honest and Dayo, you're not fit for this, Dayo, you're not fit for that because you have a very loud personality. It seems people who have a very timid personality, it seems they're the one who speaks a lot with their actions. But what you said was wrong. Hey, ma'am. Okay? It was Suppose if she agree. Ma'am, did he touch you? I never touched her, not even shook hand with her. Did he touch you? When I went to have breakfast with him over there while I was eating breakfast, that's it. The comment again and again, the comment is coming up that when you come to Requirement, spend some time. Why is the question spending some quality time, spending some quality time again and again? It's being passed on. Why? And what does it mean by any old man would want to spend some quality time with you? Please tell me, please explain that. I told him you can go. No, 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 do not manipulate. No, no, no. That was not the topic. Do not manipulate. Do not. You are misunderstanding. It's not the truth. The miss was not appointed by us. She was sent as a substitute for one of our teachers, Miss Evangeline. And She was coming here and the principal found her many times not able to control the classroom, not able to do the way we were working with other teachers. So she was told two, three times to correct herself, and she was going around like that. We were waiting for the other miss. She was sick, the original one. So we waited the exam days. So not much teaching. So we allowed her to continue. And just 3 days back, she came here during the assembly a bit late and she said, "I had an accident." So then she said, "I'm having pain." Then I called one of the nuns to take her to give the balm and all. Then she said she has not taken the breakfast. So we gave her the breakfast. And then she had a discussion with the sister. I know nothing about it. And she revealed her depression, the medicine she's taking, and all those other problems. And she was also, I came to know, in the treatment of the mental problems. And we are here, exam days, all the teachers are here. Nothing what she claims is not done. She is absolutely baseless and untrue. And yesterday she told me, "I want to talk to you." Then all these teachers have seen I am standing in the basketball court only. And all the teachers, she said, "I am not happy here. You are not, the teachers are correcting me all the time." And I asked her, "Is the first experience of teaching?" "Yes." And earlier she was running business. So I did tell her, "You dress like a teacher and come." She was dressing like going for fashion show and all that. So we did tell her this is not the right way to be in the school because we are having a senior secondary school. And she said, "I don't want to continue." Then I said, "Yes, you are a substitute only. So you can discontinue from tomorrow if you don't want. And I'll call the other teacher." Then I did call this sir and informed him. That's all the truth, nothing else. Ki mih beit ki daw kumne kumtai, tharai ki shu pynmih daw da kiei kiei kein te, nga shu snam beit kein, nga dang ong beit ba maybe ka dei jingbakla hi jong nga te. Te hadien kein ki sdang mih ki daw pat de ba ngam sngewïahap kein shaei shaei ruh kein, ki sdang te da hala hadien pat de nga sdang ba ngan leit kren hi beit kein ïa u principal ne sister, ïa kumto kein dang la kren pat de ïa u principal bad sister pat de. Ki ai beit kein da ki daw kiba long kumne kumtai kein, kiba ngam hun kein ha nga jingshisha. Te hadien pat de suki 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 tharai ba nga hap ba ngan ïakynduh beit ïa u principal man man ka por kumto te u sdang kein ban kren khlem akor kein, u kren beit kita ki kyntien kiba long beit ban ong beit ba ma nga ngan leit shata sha ri Kanan ba ngan spend quality time bad u man man ka por, man man ka por beit kein, u ong beit kumta te. U ong kein ïa nga ba ma nga te ba nga long kum kiba katkum ka dur jong phi, ym ïahap ban long nonghikai, ïahap ban long, ïahap ha ka die ha kaei kaei kumta kein, u ong kein kiei kiei kiba bun kein, u kren beit kiei kiei kiba ki long beit kum ban pyni beit ba ka long, ba long sexual beit kumto te. Te man man ka sngi hap ban ïam, hap ban sngewsih na bynta jong kata kein, tangba nga hynrei nga mynnin pat de nga ong ba ïa kaei kaei ba la jia baroh khoit to. Katkum ba dei kum kata ka Christ School te mo te ngin ïa map ïa iwei iwei ne ngin ïa kren compromise kein ïa kata kaei kaei baroh khoit, te nga leit kein ba ngan kren compromise kein ïa u mynnin. Te da nga kren compromise pat de ïa u mynnin pat de u ong pynban ïa nga ba kumta ba phi sngew kumta ba phim long comfortable hangne ha skul, ba phim lah ban adjust ïa kiei kiei jong kine hangne ha skul, kaba jia kiei kiei te la biang la shane wan shuh ra kein. Te ta ka daw kein haduh ka poi ka pud ba nga hap ban duh noh kein, hynrei kaei kaei baroh khoit kam biang ra kein. Ka kham don ra ka daw kaei kaei kein long kaba biang kein, hynrei da nga kylli ka kam ka jam ki ong beit kam dei ra ka kam ka jam, ki shu ai daw ïa ka riam ka beit ba ngam ïahap ra kata ka riam ka jong nga ban wan sha skul, nga phong kaei kaei. Hynrei haba nga wan sha skul nga phong tang kurta bad jaiñsem, ym ju phong palat ra nangta, hynrei ki daw kiba kim biang kim lah ban ai ban jubab kaba biang, hynrei mynnin pat da nga mut ba ngan kren compromise ïa kata pat de ki ong pynban ïa nga ban ai wan skul shuh kein, ïoh lashai la biang kut noh. Ki ong kumta kein. Nga trei naduh September hi. Hooid, naduh September. Nga dei nga wan officiate kein jong iwei i miss hangne. Te hynrei ka jia noh pat kumta kein. Na ka liang ka seng hadien ba ngi la ïoh ïa ka jingcomplain bad ka jingujor na ka liang i kong iba wan ban hikai skul ha kane ka skul. Hadien ba na ka liang ka seng ngi la ïoh ïa ka jingtip ba uta u principal uba hikai ha kane ka skul u kren kynshleiñ, u khot ban ïa spend time shatei shapoh ri Kanan ïa ine i kong iba wan hikai ha kane ka skul. Bad na ka liang ka seng hadien ba ngi la tip marmar ngi la wan sha kane ka jaka ban wan jurip, ban wan kynduh ïa une u principal. Hynrei hadien ba ngi la ïoh ban ïakren, um lah ban jubab ïa kata ka jingkylli kaba i kong i la kylli ïa u ba balei u khot ban leit thiah shata sha ri Kanaan. Bad balei u khot ita i kong ban leit barabor sha ri Kanaan. Kane ka dei kawei kaba na ka liang ka seng ngi don ïa ka jingsngewkhia ba na ka por sha ka por ngi ïohi ba kine ki khlad jait ki khar poi ei ki wan ha ka kyrteng kum ki nonghikai ban seng ïa ki skul, ïa ki college, hynrei kaei pat kaba ngi sngewkhia bad ngi sngewktah ba ha kine ki sngi kiba mynta ngi ïohi ba shibun ki khun samla ki jong ngi ki shah ñion beiñ, ki shah leh beiñ ha kaba ki pynbiej na kita ki pisa ki jong ki, na kita ki kyrdan ki jong ki. Te na ka liang ka seng hadien ba ngi la wan jurip ha kane ka jaka ngi la lap ïa ka jingshisha bad na ka liang ka seng ngin sa leit buh da ka FIR hangtei hapoh Umiam Police Station. Bad lada ki police kim shim khia ïa kane ka kam bad na ka liang ka seng ngin shim hi ïa ka bor ha kti la jong. Kane ka dei ka message kaba clear. Namar balei ngin hap ong kumta, namar ngi ïohi ba ka aiñ hangne hapoh state jong ngi ka ïada bha ïa u non tribal. Katba ïa ngi ki trai ri ki trai muluk ka aiñ kan ym ïada. Dei na kata ka daw na ka liang ka seng ngi kwah ban kynshai sha ka police department ba ka dei ban shim khia ïa kane ka case bad ka dei ban kem mardor ïa une u principal uba kup snieh langbrot kum u nonghikai, hynrei ki kam ki jong u pat ki dei ki kam kiba jaboh namar u dei u trai jong ka ri Kanaan. Ngi tip baroh ba ka ri Kanaan ka dei ka jaka kaba ïathiah kiba shibun bah ngi lah ban ong. Dei na kata ka daw ngi ong ba une u dei u trai ka ri Kanaan lyngba ki nonghikai kiba don ha kane ka jaka u khot shatei sha ri Kanaan ban ïathiah lang, ban ïa spend time lang bad u. Te kane ka dei kaba ngi sngewkhia ba ngi kyrpad ruh sha ki para ri ki jong ngi ba ki dei ban husiar kum ïa une u seiñpuh uba wan ha ka dur jong ki nonghikai ban pynjot ïa ki khun samla ki jong ngi. Te na ka liang ka seng ngi nang bud dien ïa kane ka kam ba lada ngi lap biang sa shisien kum kine ki jait kam bad na ka liang ka seng ngin ai na kaba tyngeh. Bad na ka liang ka seng ngi kwah ban pynpaw ba mynta ka sngi ngin leit shatei shapoh ri Kanaan bad ngin khang shuwa ïa katei ka ri Kanaan katba ym pat lah ban pynbeit ïa kane ka case. Kane ka dei ka message kaba clear na ka liang ka jong ngi ka seng.